Ka Dorbar Shnong Nongjrong lyngba u N. Kyrwoh ka la pyntip sha ki paidbah ba ka Nongjrong Viewpoint bad kiwei kiwei ki jaka jngohkai pyrthei kiba don ha ka thaiñ Nongjrong kin khang noh man la ka sngi U Blei naduh u bnai Kyllalyngkot 2026. U Kyrwoh ba la soi da u Rangbah Shnong ka shnong Nongjrong kaba dang hap hapoh ka Raid Mawshai Hima Khyrim, u Bah Pynshai Borlang Synjri bad u Secretary u Bah Ryntilang Mukhim, ki la ïathuh ba ïa ki nongjngohkai pyrthei yn ym shah shuh ban rung shapoh ka shnong naduh ka miet sngi Saitjaiñ tad haduh ban da kut ka sngi U Blei bad baroh ki ïing basa ruh kin khang khyrdep ha ki sngi U Blei. Ka Dorbar Shnong ka pan map ïa kino kino ki jingeh kiba lah ban mih ha ka jingthmu jong phi ha ka leit ka wan. Ïa kane ka rai la shim lang da ka shnong baroh kawei. Ka jingpyntip sha ki paidbah: ha Nongjrong ki nongjngohkai bunsien ki ju ïalum shi jaka ha ka viewpoint ha kajuh ka por kaba lam sha ka jingkhapngiah. Kane ka ju buh jingeh bha ïa ki nongshong shnong bad ïa ki nongwan kai. Khnang ban pynbeit ryntih, baroh ki nongwan jngohkai kiba kwah ban sah ha Nongjrong ki dei ban wai lypa ïa ka jaka sah jong ki. Kane ka ïarap ban pynneh ïa ka jinglong ryntih bad ka jingsuk na ka bynta ki nongwan bad ki nongshong shnong. Lah ban peit ïa ki jaka sah lyngba ki jingthoh ha ka Google Map jong ki ïing basa ba la pynrung kyrteng. Ki daw ka jingkhang ha ki sngi U Blei: ka imlang sahlang ka donkam ïa ka sngi shongthait kaba kyrpang, ka jingpynbeit ïa ki paidbah ka nang kham jynjar. Ym don ki jingdonkam kiba biang ha ka sngi U Blei kum ki dukan, ki jaka ïeng kali bad ki jingdonkam ba kongsan. Ka jingkhang man la ka taïew kan ïarap ban pynduna ïa ka jingsohsat bad ban pynneh ïa ka jingsuk ha shnong. La pdiang sngewbha ïa ki nongwan jngohkai naduh ka sngi nyngkong haduh ka sngi Saitjaiñ. Ngi sngewnguh shikatdei eh ïa ka jingkyrshan jong phi bad ngi sngewnguh shibun eh ïa ka jingïatreilang jong phi.